Nakajingpau tangki roll number klaim kerteng hak result bedrung kam staff nurse kabalapan benar da ketenat kokot kekia ke sarkar jilla hak arpunyo trek nailur araja arpusau bat kam tam kajingmi arsen ki juk ki roll number kalapan nong ki samla ki bawan tho examen rungkam ban penpau kajing sokhia jongki hak arpu pratar nailur araja arpusau halor kete kajing pen benar da ke Meghalaya Medical Services Recruitment Board ya ke result ki samla kila ong bak kajing kular ke menteri badai kemi ya ketenat kokot kekia ke Dr. Maisel Amprin Lingdo kalak kala da khongpong kumta halor kene ke Employment Monitoring Cell ke Khasi Students Union KSU ke Jantia Students Union JSU lem kini ki samla ki basngau khia ke jingpen mi result kila lej banya kren mat ke Dr. Maisel Amprin Lingdo ke menteri badai kemi ya ketenat kokot kekia ban pensyai Habakran sikilat pathai kubor usamla Ruben Najar chairman ke Employment Monitoring Cell jong ke KSU ulaong baka board ke day ban penduk shwa ya kani ke result bat ban pen mi dakawai pat ke pen i ya borok ki kerteng bat ki roll number jong ki samla Noror kita ulaong ru bahaka ba day bat ke examen tap kam dan ke examen rules lani ke recruitment rules ke ban te la kam bat day na kani ke daw sadan ke jingjerwet hakur kom tap kam tap jam Shushu ulaong banaka liang jongka board kala kular ban pelat ya barok ki mak sagi kendet sngi barban aipor ya ki bala dep panya le ik examen bala dadon kenu ke jing bamhon kin pa ek jing ujor saka board ling ba ka grievance cell ke jing lap ko jingi kalong ba ka duki art di result kawi ba ka praterik mi punai ki pinmi akawi ka result step bat kawi ka result janmian hadin bangilai i ki result i ba ki don ki rule numbers ki bala mi biang ki ba mi arsian Omdi tang first list haka second list kumjo kimi arsin ki don ki additional list additional candidates ba la ai kat kum ki vacancies ki don tang sispa 100% tuli ki vacancies ar pusan nam taka open category 100% nam taka khasi jantia but 100 punyo 100% nam tiki garu 100 dingi pej pa ka jingkhot ka jongki nam taki ki examinations nam taka recruitment kalong pala ki nam taka khasi jantia category ki khot du arjar khatnyo nam tegi garu ki khot kumta arja khatsan open category ki khot kumbah nyu pusan tikani ka jing khot jongki kala along palat banyaka vacancies ka bodon tengi ong ba kat kum ka Supreme Court guidelines kimla bandon ki waiting list nakaliang jongka jikong perin ki officers jongka Meghalaya Medical Service Recruitment Board kila batai ingi ba kile yakani namar ba ki kwa ba borok hispa 100% tuli ki post kin fill teng kilong ba teng hadin balayo appointment ru don ka tukani ki kim sim join te kani ka bojing e yaki ndengi batai ba hakani ka kam ka pertimenta ka kam du jam ngatrai dai menu layo yakam sarkar omdon hi bono ban banung tre ban join hindan hi ka bo join bat ngimla ban chim yakata ka konsep ka baki kidon ban wanra hakum kani te nakaliang ka jungi ni adawa ban ningkong ning sharp shot di ban cancel choya kani ke result artli mar kini ki result ki bami baro artli kilong ki bathurma hadu kata ta ni da ke jingdawa ka bani kong ki ban publish ki marks jong baro ki candidates ki dan kumbah 100,000 ngut ki nurse ki bala le nam ta kini ki artli ki examinations te di ban ail pinmi lu ka marks jong ki baro hadim bala da pinmi ka marks ka don ka jing ujor nakaliang jong ki nurse ba ka answer ki hadim ki pelat ki don ki tu ki ni jing kali ki babakla te but ki ong ru ba ki take correct answers ki banyo kat hadi bala mi ka answer ki banyo kata marks hindre ki yo duna pan te halor itai bentaru ngila ong ba lada don kum te kena ki badon jujur ki ban lit chapo ka grievances ka nakaliang jok ka department ka sapinchai kata ka email id jok ka grievances but kin tho ashan hantu but nang tu pat kilaban yo iki o mar sheet ki yo ban pet yaki masuki khang ba kani ka kanu ka jingong bakal kini kam kalong ka syai kerar kanumdan kanu ka jing tu tap kam tu nakaliang kaseng niai ban be ka transparency ni kwa baka kanu ka jing tap kam kalong ka bakhut ka basuba bagin kwa bakandon kanu ka jing no shiliang yunu te lingba kini ngila ya pensngo hey madam Amprin kani ka no phaisngi but ngila batairu ba ka Meghalaya Medical Service Recruitment Board ka board bala dipsnam chamsnam kadai bitek ban pej hapde ki recruitment ki bade hapding ki medical grounds bikin ki staff nurse biki bade bat ki hostels biki
Henry hadu mentang impat I bakadon kanu rules na regulation ka examinations rule ne ka recruitment rules. Kani kam di tang kan ka board dengan page ka MPC ko ta ka hajela jungi borok ki function claim kini ki an claim kini don. Takadaw ki don kini ki jingjerwat ka chabi pai namar ba ka wan ka wei ki le da kum wei ki wan ka wei ki le kum namar kam don kanu ka an ka bala bante lakam ki te nakaliang juki ki ong ki don kita ki recruitment rules Henry kim shimla upload ka website ki don tang hapo ka cabinet jungki officers ki jungki tingi ong ba publish kita ki rules ba kenang baki pat baru ngitip lada pi ve kanu ko recruitment da pi laj naka process ka bala don takamut kata kala long ka ki bopakla te nakaliang ka jungi ka jinga kren mene kala ngila etai habun telikiman te kai bengi wan hab khadu pat nakaliang juki kila accept ya kata bakin pelat ikima sekin ki kindiat sini hadim bala ada pelat ikima sekin ipor katukan ipor yakinu kini candidates ki basmu baki yo duna ikima sekin approach syaka board ling baka grievance but on penchai ikima skijongki but hadin kata kinsa publish yaka result kat kum ka vacancies lada den unreserved lada den ka open category kan arpusan ngut ki candidate di ban ai SC category badan 100% ngut bagi garu 100% ngut kiri ban khot tanggat tu bagi but lada kanun ka physical verification lada omla ban penbiang iki documents ne ki lat kim don ki registration bakini kita ki boro tad onda kin sapin mi aka additional list haka vacancy ba kitu ki kena ki bala syakot ni kong kim la ban penbiang ki kin don ki babiang ti anta ki la ban publish aka additional list nakaliang ka jingdawa ka jungi but nakaliang ka GSU but ki nurse ki bingi la dawa hakmat jongka sarkar kila apdang kita ki boro but ki mi lenti bah kini kisni kin publish ki mak song boro ki kena kanang ba itu bakanum don kan do jing le tu Usamla Tribor Suchen Secretary ke JSU Ulaong. Bahagi kam tamasa ke sarkar ke plet jingmut bahakat ba. Hak be dai ke jing tap kam ki samlapan ke sule tangdap. Kuma pi kam desho ke bapala hapo state jungi. Keman conduct ki exam yo ben tap ya gini ki kam ke jampo office sarkar. Ring isko abon ong lenga seng kelong sarkar ni ki 3-4 ban organize program concert mo. Andrei bat dalapo hikam tap jam bagi kun samla pupli ki aklumar boro. Riwajar ngut ki kena samla ki batap kam tap jam hapo ka jala jungi hapo ka nurse staff nurse buat ANM te kani kam desho ka jingle kam kai kani desho ka dai ka jing sting ki khun samla la shukwa bi ki khun samla ban po sa concert ban de biria lang bagi ta giru pajba ki ba bamdon ka future mo handang I ka sokar ngi kam don ka jing simkhia ban bet ki ta ki rule ki kan don ka an ban dong ba ban penrung ki ta proses ka system ka ban thungkam thungjam da garanti ke badai ke balong transparency hanrai ngisutu matasi ni mikendo badi madam angkat bagi officer kolong bahadi mi kendo mengi setep penata grievances cell mah ke baso phala kolong bah tigi lai sausi beradab hading result kamdan ngota grievances cell hadin baga naliang ka seng KSU JSU rangkat gini kena samla kadang grievances cell bang iso phala matasi kolong bah ngi kata ka kot notification gilong ban hab complain kita naliang ka seng mardor ngila ong ba Long kam pensingat no igini physical verification gila abu tarik nuglai tarik karter hindi kena Oktober handrai delenga seng ngisutu kadon AI selendat imat dan lagi kuat speed up igini kam pangan pendap no igini pendap niki postnas tingla pha iki ngi dawa iki beni cancel no chwai igini ka physical verification but ailat chwai ka jing pensingau kini ki bampas kini examine niki badan ki ba sutu dan ka jing thot akhir kompenya iki exam juga igini ka JNM igini ka staff nurse bagi ANM dan delenga seng Hoi ngi pediang ngata expose ngi bakin file ngata complaint grievances sel ane tanghawe ngi kwa monong sarkar sa sisin ikun samla jongi mdei men biria ki tang tagi concert hapo in state jongi kan ma bakan ki kam pide ben le nama ikun samla sim nak jing kle om tang ka jing la monong ka jing penset ki ban pensobha ka rong partai bamenta ngi kwa monong ai ne linga sangi banjur sisin banani sekolah ka sarkar rakwa ban le ai ban nama tagi kun samla jongi ki de ban banjur ki de ben le de babha banum kulmar cukup ni sejisian ngi nom pediang cukup kan ni nyamla bandong ke ngi de benlen leng seng leng kiwai pat ki proxing balang ada ngi nom pediang cukup kan jing turmur hakanit exam ngi I gala fail MPSC gala fail ada ngi tu IP war HDSC ro kisdang benle da lamsam roll number nu pen pas ba igi beriu jongki baka simpor lai saus nem ya DSC men pen pas lagi kena samla ba pli ba thot ni sam ajar puai karbit kar glaja kim te beki la pas exam ro Tahu kata kalau fair and square, orang baru apa exam, uberi ulai saus nem lah thok exam. Admit card dia men proof baru ayo tengah kamu men show.
Kum kini ki sistem dari district level, hadu ki subdivision level, hadu ke state level, ke state jungi kan position tu tamu pi. Kan riwa jarut ki kena semla ki ba lajak lenti. Ki ada pun pulih kena si Bangalore, si Delhi, lak perlu dikilak lak tengka. Poin ni yo akan private riwa nya ajar tengka. Hadu kum kini ke state government jungi ke kuat ben sepai kata ka jingim ki kena semla jungi. Kadak jingkli kuat ben buat tengka wai kolong ba. Kadak sorka ni sekeman. Kam kuat ben scam. Ya kata kalau wei jeng kun samla jungi soba ngin ya no dan ngin gem don ju kata ka jeng trilang maka sarkar bat ngi ki pai ba jong ajala jeng sha ka mindset jong ki barok ki beri para don kum geni ki kam gimla bandong ba ka don manipulation namar gimla ban proof ka sepo ing bisa ban proof bandong ba ha ka don ka jeng le tu le re hari kum mane kendo ha ngi sutu ka don jeng keren ka long ka jeng ya sambut markeliang ni ka jeng ya idea markeliang ha pring jong sarkar jala bat ngi ki pring ki arri ki seng ki SU ba ki perlok handrai ban proof ban pensisa ka don manipulation ka tangam la nong ai handrai ka pen artatin ya barok lang hak ni kepuar mar balik kan besok kasi menengkong rabun ba kising gaji akum ni imat ka don ai salendat tembang benong hang di bagadan ta katangim tep reda ka yelong shailong kum di ka peni ka sarkar kam ler ban khot ni ban ai kami kun samaj ni hapo ka tan sarkar ni hapo terus jong sarkar jala Nakaliang usamla lor step nong spong unoy lam ka kunhon ki samla puli ulaong ka board kala pensyai baka jigmi RCN jong ki roll number ka day namar baki day na ka sports category bat ki garo category da ka bapen pau bo ompat syai halor ka ni ka benta nolor kata ulaong ru bah ka jaya kran kila pentip baka ni kam day ka result henry ka day tang ka physical verification ka ba uni unoy lam syam lala ban ngej Din jong ka jing pensyai ki ong ba namar bakadai ki sports kategori bat ki garo kategori natakadaw ki mi arsin kani kadang penlong umdum hiangang hadu mentaru had banga kwa ban wat jing syai ngam yo ay kata ka jing syai ka bapura but hadin jong kata ngia keren ru hi balai ba kani ka ayu ya ka jo ka exam balai ki pair ki marks I mean like balai ki pair ki result te ki ong penban ba kani kam dai ka result Hendai kani ka datang baki khot nak bentaka physical verification. Tah baki khot ya ka physical verification kabumut ka dehi ka result. Haba pila khot physical verification kamut ka dehi ka result. Tah hadin bangi lai karen la ya tai benia bha tengi ngipoi sya kata ka yuba ngipoi sya kata ka rai baki dei ban penmi ya ka result. Mentaka janmi lana hadu la syai bakin penmi ya kata ka result kabalong nadu rule number 1 hadu barok kitu ki ba apia hadu andriu hajar ngut ai kita ki candidates ki ba apia kidiban penmi lot ya kita ki result barok kidiban penmi ya ka kerteng ya roll number bat ya ki marks ba secured da ki candidates ki ba apia ya ka exam and plus nangta ki deiru hi like nakaliang jong ki ong ba kin penmi ya kata ka list kin penmi ya kata ka result but hadin jong kata kin I pouring issue posting kin postpone try kani ka physical verification jong kitu ki jong kitu ki qualified candidate but kin I pouring issue posting nak benta bangin ya kabangin complain yaki grievances jongi syaka grievances cell te hadin bangil ladang idon kanu ka jing slow down ha ka result ka jongi haki marks ki jongi ki bangi apia kemut ngila ban file explain or bangin file complaint syaka grievances cell bakin recheck yaki ayu jongi lane bakin provide ya kata ko booklet ka jongi bangin yo ban check ban recheck ban cross check yaki te sakawairu hadin jong kani ka postingi hadin lada kani ka grievances ka buon kamut ka sarkar ka deban ka rai ka bakhadu nakaliang jongki halor jongki taki complaints ki bawan syaka grievances cell te halor jong kan ni kwa ro hi ban ong ya ka sarkar balada kan ni kam penlong satisfied yang ngi kum ki nurses ki ba apia ya ka to ka exam ka sarkar ka deban syong perkhat bha kumnu bakin le halor jongki complaints ke bakin yo nang ni syakmat nabanta kini ki por ki baki ai suppose ni but ngiyo ro banya karan halor jongki jingwan jongki candidates ki banabar jongka state namartang ki candidates ki badan hapo jongka state ki badai hapo ki OBC kategori lani ki SC kategori kimla ay kaban pendap ya kakam penban ki accept ya ki breu ki banabar ru ya kabakin apply ya kanika kam
kat ba ya ki brio ki ba don hi hapo ka state ki balong ki residents jong ka Meghalaya ki mla ay ka ban provide ya ka kam kumno ya ki brio ki banabar ki accept ya ki application jong ki kumta ki ong ba namal ba ha ka application o hakan ni ka advertisement ka jong ki mention ba baro ki bade ki citizen jong ka India ki laban apply ka ni ka post nataka daw henry ka ka bangi kwa kalong kumba ki le ki we pat ki state ki badan hapo north east bakin shim betang ki domicile candidate ki badai jong ka Meghalaya bakin sha bakin apply ki ki post ki balaj hapo Meghalaya but ka weiru bakin keliru hi ka registration kum ka MNC ka balong ka Meghalaya nursing registration ka baki day bandon ya kata lada claim registration number jong ka Meghalaya kamutkin umla ya kaban apply ya kinu ki post jong ka nursing hapo Meghalaya but nang ni syakmat ru ngila karpat ya ki bakinum day ban repeat biang ya kini ki ju ki jing bakla ban penmi ya ka result RCN ban ad ya ki additional list hadien jong ka jingmi jong ka result ka jong ka first list bakim day ban repeat biang kini namal kani ka jinghun kani hadien jong ka shipos ngi ka ikarai jong ka sarkar hadien bangi file ki complaints ki jongi but ngi submit ki complaints ki jongi ki hadien shipos ngi ngin pet ka ikarai jong ka sarkar hadien kata la kata ka rai ka jong ki kan penhun na kam num penhun yangi ngin sawan ya ka ban ya kenduk biang kumbang ong ya I madam ne hadin badep ka shipos ngi ha ka singi ka bakat we ngin man ya ka ban kenduk biang ban snow ya ka rai jong ka sarkar kumno bakin le ka action ya ka bakin shim halor jong ki complaints lene ki grievances jong ki nurses ki bangin submit nang nie syakman Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya